ya ka kerteng ka jong MLA jong phi ya thu khana tang ha Meghalaya laya thu khana keleng kari India 4 judonu MLA hari India banut ban penrem markhmat yo governor ngangong ka buram jong ka jabri ka wan hakmat ban ya ka buram ka jonga la bandon gi baong o ba arden uklem akor kadiu governor ule akum tu hanga ka akor jonga ka don sedin ka buram jonga jatman riu ko anak khamat lada uni umnang ban buram ingi kum ka jatman riu wan ka jaga ka jungi ukren ka tin ka bangim sutho ngan ha banai ya ka khobor ka basai u bangim la ban preng ya ka jingle ajung mo te namar ka takadau kala ra ya ka buram jonga jatman riu kamra tang ya ka buram ka jung ba aren ka ra ya ka buram jonga jatman menta ki sedang mentip pleng ha Meghalaya don ki khasi don ki nongelam juga jai berkhasi ki baslor ki banot ban keren ni ke jisha to kata kam di buram ko jong phi ladang are manga phinio e ni ke buram phinio phinomio e ni ke buram num don banot ban keren gum to hari India pun ki persya ye ke jing keren ye ke ketin Hindi kita ki bengyong ki non Hindi speaking states South India Shanesha North East Mizo pun ki persya Ndrai ban keren mark mat yau governor padan banur kadai ke history tegadi ke puram ke nyepi ki bala sei yau tau khondap shenrang jonggari ban keren ban long ke puram ya ke jat riu tang khendiat sngi ngila yo ban song dor ban ringila ra yikimat pe kini ke sarkar ka baju keren he san snem sha pi pe tv mo ka jingkren he ka jong kini kumno kam trai bade tamaki bala ban penbe upur sam krwit barden makani ong no chim star ngi ya ai buram lem mi ki pamen swaru ngim ong badai tamangi dainem daina abangi kren ni ke jing shisha kalong kum tu ten mar kata kata ke ke ba ngidon kam nang ni shikmat kalong bangin sngoto lagalong ha shnong lagalong hangnong no ngem dei bandon ya ke jing shepting ban kren ni ke jing shisha ngasnotnat ba habang asngap ke jing kren juga ba dolar ya kata ke jing patha kumno bangin le kemen soba kata ke jing kwa ke jing ikum ke dengam mo ngim ju kwa ban pin snosi ban pin mong inu no ban kho inu no kam ju dei ke jing malin ke jing ya ta galinti ka akor ko prom bar ka e ke bang sno trat mata kalong ba ki pat ba keleng kari ke la phai khmat sha kane ka party ke jingi ten mar ka taw ka thong ga jingi mata kalong ni bo ya ka thong bangin senshar marwai ha pot district council agan ka snap ko ka ta ka thong ka baning kong ga jingi kong ka party ngin senshar marwai ha pot district council ngin pin job yo mp u jingi tenamar kata ka jingele kadang kathma kadang sedang mo ka jing job jungi ki saungot kalong ka jing sedang jing ki ek ki ba bha ki ek ki ba pranai nagam takini ki longdin ki mandi ju o kadon shibon ka jing bakla ka jing lenti hagini ki san post nem dagi nongelam ka jing ngen hap ban penbe ngen hap ban penbha ngi hap ban penbe ang khnang ba ka loi jungi ni ki khon ki ba hep ki baret ki jing kanong ka loi ki ba suk ka ba shngan bat ka badon jingkermen ngi hap ani khon mangi menta Denmark tanga wan hagani kapor barong tong ini trailang nang ni shakmat